Shi bynta jong ka jingpynkhreh ïa ka jingrakhe ïa ka lyngkhuh snem kaba 30 ha ka jingïaid lynti jong ka jingshakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei, na ka liang ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, North Khasi Hills District, shen kan pynlong noh da ka lympung ïalehkai football kaba la tip kum ka Veteran Knockout Football Tournament 2009, ïa kaba yn pynlong hapoh ka NSCA Mini Stadium, Pahamsyiem, Nongpoh. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor ha Nongpoh, ki nongïalam ka FKJGP North Khasi Hills District, kiba kynthup naduh u Bah Louis Star Lyngdoh kum u Secretary, u Bah Lumlang Mawnai, Vice President, u Bah Banshanlang Nongbet, Sports Secretary, ki la pyntip ba ïa kane ka lympung ïalehkai football kaban pynlong kyrpang na ka bynta ki rangbah kiba la kot sha ka 35 snem shajrong. Ka long ruh kawei na ki bynta jong ka jingrakhe ka seng FKJGP ïa ka lyngkhuh dap snem kaba 30 ha ka jingïaid lynti ha ka jingshakri ïa u paidbah bad ka ri bad jaitbynriew. La pyntip ruh ba ïa kane ka lympung yn sdang noh naduh ka 26 tarik u Nailar 2009 ha madan NSCA, Pahamsyiem, Nongpoh. Bad kino kino ki kynhun kiba kwah ban ïashim bynta na kylleng ka ri Khasi Jaintia ki lah ban wan ïashim bynta. Bad ka kynhun kaban rah ïa ka nam lahduh kan ïoh khung ïa ka song pisa kaba 1 lak tyngka, ka kynhun ba wan ba ar kan ïoh 50,000 tyngka, bad kaba lai kan ïoh 10,000 tyngka. Ka seng ka la pynkhreh ruh ïa ki entry form ha man la ki district, kata ha East Khasi Hills District lah ban ïoh ïa ki form na Uncle Shop ha Police Bazar. Ha West Khasi Hills District kin ïoh na Bright Side Restaurant, Upper New Nongstoiñ. Na South West Khasi Hills na Boinik K Simyong, Jakrem. Ha West Jaintia Hills District na Delmax Computer Cafe, Merusa Building, Iawmusiang, Jowai. Katba ha Umsning na Ruwan Enterprise, second floor, Umsning Shopping Market. Bad na ka bynta ki jingtip kiba kham bniah, ki kynhun shimet ne ki club ki lah ruh ban phone ha kine ki number: 9861185250 bad 9612359864. Ngi na ka liang jong ka FKJGP North Khasi Hills District, ngi kwah ban organize football hangne hapoh Pahamsyiem, namar ban rakhe ïa ka jingdap 30 snem jong ka seng ngi baroh kawei. Te ïa ka football kaba ngi organize ka dei na bynta ki veteran, kaba mut kiba la dap 50 snem shajrong, 15 ngut, bad san ngut kiba 35 snem shajrong. Bad ïa kata ngin sa sdang noh shen hi, kata ka dei la 26 tarik ngi mut ban opening. Bad ki form ngin sdang ban sam noh naduh lashai hi, da long bakla. Nangta haba ïadei bad ki form te ngi la organize ha baroh khoit ki district jong ki Khasi Hills District baroh khoit, bad hapoh Khasi Jaintia bad hapoh Ri Bhoi. Bad ki player ruh ngi shah tang kito kiba, tang ki Khasi suda, ngin ym shah ki non-tribal. Namar ba kham suk ngi la dei ba lehse ha ka jingïalehkai football, namar ba ngi la buh lypa bad ki best player, bad ki best goalkeeper, kumta ter ter. Te na ka liang jong ngi ngi kwah hi ba, namar ba kham long kyrpang na bynta ka jingdap 30 snem jong ka seng. Dei namar kata ka daw ba ngi rakhe kyrpang ïa ka, bad ki briew kiba la ïaw, kiba la ïeit ban ïalehkai, ki dei ki veteran, kiba 50 snem shajrong, bad san ngut ngi shah kiba 35 snem shajrong. Bad ka cash prize ka long 1 lak tyngka na bynta ki nongjop, bad kiba wan ba ar ki dei 50,000, bad 10,000 na bynta ki third place. Kata ka dei kaba ngi la buh lypa. Nangta ka bai entry ka long tang kumba 3,000, bad ka bai referee ka dei 800 tyngka. Kata ka dei kaba ngi la pynmang na ka liang jong ka sports committee. Te nangta shuh shuh ba ngin close noh ïa ki form ka dei ha ka 20 tarik. Ha ki 20 tarik ngin close ïa ki form, ngin sdang noh ban sam noh naduh 1 tarik u August. Kan kut ka jingsubmit ïa ki form ka dei haduh 20 tarik u August. Bad ha ki 21, 22, kata ka dei ka scanning na bynta ki player baroh kawei. Ki nongshim bynta mo, ngin hap ban ïa scanning ban pynshisha ba ki dei kiba nangno, bad ki snem ka rta jong ki, bad ki kyrteng kumta ter ter ki club kine kitai. Nangta ha ka 23, 24 tarik ka dei ka jingpynkhlaiñ nasib. Bad ha kajuh ka por Bad ha ka sngi kaba sdang 26 tarik pat de ngin sam noh ïa ki culture program jong ka kino kino ki club kiba wan shim bynta. Ki dei kita, hangne ngi don lang Vice President, Bah Lumlang Monai, nangta u Chief Organizing Secretary, u Bah Pep Ïakhonghat, Julius Khonghat, nangta ngi don Bah Shan Nongbet, ba dei u Sports Secretary jong ka North Khasi Hills District. Te nga sngew ban ai khublei ïa ki, namar ka jingpynlait por jong ki, ka jingtreilang jong ki. Te ka dei kata, te ngi kyrpad ïa ki club kiba pher ba pher baroh ka Khasi Jaiñtia ba ki wan shim, hangne ngi la don lypa ïa ki jaka kiba ki lah ban ïoh ïa ki form napoh Ri Bhoi, lah ban ïoh napoh Master Lalu Enterprise mo, hapoh Jan Amit Restaurant, napoh Nongpoh, nangta napoh Umsning, napoh Ruben Enterprise, second floor mo, hapoh Shopping Complex Market Umsning, nangta hapoh East Khasi Hills District, kino kino kiba kwah ban shim bynta ki lah ban ïoh ïa ki form napoh Uncle Shop, Police Bazar, Shillong. Nangta hapoh West Khasi Hills District ki lah ban ïoh ïa ki form napoh Brookside Restaurant, Upper New Nongstoiñ. Nangta napoh South West Khasi Hills kiba kwah ban shim bynta mynta kane ka tournament jong ngi shapoh Ri Bhoi District, hapoh Nongpoh, hapoh madan NSCA, wan Phamsing, ki lah ban ïoh ïa ki form napoh Bah Bonik KSE Miong, napoh Jakrem. Nangta napoh Jaintia Hills ki lah ban ïoh nangne napoh Dalmat Computer mo, Cafe Morosa, hapoh building Ïawmusiang Jowai. Kine ki lah ban ïoh ki form. Kyrpad ïa ki, ngi pdiang ïa ki team shimet ruh, nangta ïa ki club kiba kwah ban shim bynta. Te ka dei kata na ka liang jong ngi, ngi kwah ban pynpaw ba ngi khot ngi ïawer sngewbha nangta ki club baroh khoit, nangta ki Khasi Jaiñtia ki wan shim bynta da.